Khublei paralok ba phi dang peit bad kyrshan ïa kane ka channel. Mynta ale ngin wan ïa kaba ïa sngap ïa kawei ka jingïathuhkhana na ka film kaba la ai kyrteng Dark Night of Scarecrow. Ha kaba kumno kawei ka longïing kaba don ïa u khun u Bah Anna ki shah ñiewbeiñ bad shah ñiewpoh ha ka imlang sahlang. Bad tang na ka daw ba ki isih palat ïa uta u Bah Anna, kim kheiñ shuh ïa ka sang haduh ban da shim wat ïa ka jingim briew ruh. Te ban tip ïa kata, ale paralok ngin wan ban ïa sngap ïa kane ka jingïathuhkhana haduh ban da kut. Kynmaw ruh paralok ba phin sngewbha ban kyrshan lem ïa kane ka channel. Te ale mynta paralok ngin wan ban sngap noh ïa kane ka jingïathuhkhana. Ha kawei ka shnong la ong ba la don uwei u briew uba kyrteng u Baba. Bad u dei ruh u briew u bym biang ki jingmut jingpyrkhat ha u. Namar kat kane ka jingheh jingsan ka jong u ruh, hynrei ki jingmut jingpyrkhat ki long thik kum u khynnah uba dang 5 snem. Bad man la ka sngi u shah ïalehkai beit bad kawei ka khynnah kynthei kaba kyrteng ka Marilyn. Bad ha kane ka por ki dang ïa muja ban kheit ïa kita ki syntiew khlaw. Bad u Baba u sah tang bad la ka jong ka kmie ha kane ka shnong. Um ju nang ruh ban thok lane ban shukor. Bad katba kine ki arngut ki dang ïa muja ban ïalehkai, la don ba peit shuh ïa ki bad uta u briew u dei u Otis. Bad une u dei u briew uba sniew jinglong bha ha kane ka shnong. Khamtam ïa u Baba u da bishni haduh katta katta. Khamtam ha kane ka por lei u la sat sia ka mynsiem namar u ïohi ba u Baba u ïalehkai bad ka Marilyn. Bad ha kane ka sngi u la thmu ban ai jingsneng ïa u Baba da ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew ki jong u marwei. Namar la slem bha u la kwah ban kput ïa u Baba. Hynrei ha kata ka por u Baba bad ka Marilyn pat kim tip ei ei halor ka jingthmu kaba sniew ka jong u. Bad kum ki khynnah mynta ki la mut ban leit phai noh sha ïing. Bad ki la ïohi ïa ki statue ha kata ka phyllaw jong ki briew. Bad ka Marilyn namar ka itynnad palat ïa kita ki tiar, kumta ka la ïawer ïa u Baba ban leit tuh ïa kita ki tiar. U Baba pat u kyntait ïa kata ka jingong ka jong ka namar um kwah ban leit tuh ïa ki tiar jong ki briew. Kumta ka Marilyn marwei ka la rung ban leit tuh ïa kita ki tiar. Hynrei ha kata ka phyllaw la don uwei u ksew uba ïong uba runar bha. Bad une u ksew u la beh kthong ïa ka Marilyn kaba la wan ïuh ha ka phyllaw ka jong u. Ka khynnah ruh ha ka jingtieng ka la phet ïap bad ka la pan jingïarap ruh na u Baba. U Baba ruh u la pyrshang kat la i bor ban ïarap ïa ka. Hynrei ka por ka la dir namar ba ki tyngam jong une u ksew ki la ïoh ban patar ïa ka met ka jong ka. Bad ka Marilyn ha kata ka por kam shym la tip briew shuh. Kumta u Baba u la ïalam noh ïa ka ha ïing jong ka. Ka kmie jong ka Marilyn pat mar shu ïohi ïa kane ka la kyndit khlem tip briew shuh. Bad bapli u nongïarap u la shah kynnoh pynban ha ka kmie jong ka ba dei ma u uba la leh ïa kane ka kam. Bad kane ka khubor ka la phriang stet ha u Otis uba la don ïa ka jingmut kaba sniew bha ha u ban kput ïa u Baba. Bad ha kane ka por ki tharai ruh ba ka Marilyn ka la ïap, kumta baran ki la leit ban wad ïa u Baba khlem tip pat ïa ka jingshisha. Bad ha kane ka por kane ka jingleh ka jong ki imat kim donkam wat ïa ka aiñ. U Baba bapli ha ka jingshida u la phet krad na ki. Namar ka kynhun jong u Otis ki la beh kthong ïa u ryngkat da ki ksew. Kumta u Baba wat bad la ka kmie ha ïing u la wan ïathuh ïa kita kiei kiei baroh. Ka kmie pat kaba ju tip ïa ka jinglong kaba shida jong u khun ka da kyrmen skhem ba u Baba da lei lei um shym leh ïa kata ka kam. Bad ka kmie shi bynta kum ban ïada ïa la u jong u khun ka la ong ha u ba un leit rieh ha kawei ka jaka kumba ki ju ïalehkai baroh shi katta. Katba ka kynhun jong u Otis pat mynta ki la poi ha ïing jong u Baba. Hynrei ka kmie kam shym la ailad ïa ki ba kin shu kynnoh ïa u Baba kumta. Bad kam shym la ailad ruh ïa ki ban rung hapoh ïing. Hynrei u Otis pat u la mut rung da ka bor ha ka ïing ka jong ka. Katba kita ki ksew kiba u ïalam pat ki ïaleh ban phai bad u wiar sha kawei pat ka jaka. Sha kata ka jaka kaba u Baba u leit rieh. Kumta ki la phah ïa kita ki ksew ban ïalam sha kata ka jaka. Bad tiap mynta ki la poi ha kata ka pynthak kaba. Bad hangne ki ïohi ïa kata ka scarecrow lane u briew kai ba la shna da ki nongrep ban pyntieng ïa ki sim kiba ju wan pynjot ha ki lyngkha. Bad hangne keiñ u Baba u ju leit rieh man la ka por. Bad ha kane ka por une u tymmen uba sniew jinglong khlem da wad bniah ïa ka jingshisha u la hukum ïa ki paralok ki jong u ban siat ïa kata ka scarecrow. U Baba pat bapli u la shu duh ei la ka jong ka jingim tang na ka daw ba u ïarap ïa ka Marilyn. Hynrei ha kum kata ka por la don ba phone ïa ki bad la pyntip ha ki ba halor ka jingjia jong ka Marilyn um shym dei ba u Baba u la pynïap, hynrei u la ïarap pynban ïa ka. Hynrei namar ki la dep ban pynïap ïa u, kumta u Otis u la plan ïa kawei ka buit tang ban lait shah kynnoh, ha kaba u la leit shim ïa uwei u nar bad la phah bat ha ka kti ka jong u Baba. Bad ka jingthmu ka long ba u Baba u mut ban pynïap ïa ki da uta u nar, katba ma ki pat ki sa siat ban ïada ïa lade. Hynrei ha kum katei ka por ka lyer ka la khynwin ha kane ka jaka namar ka snam bad ka tyrut ka jong u Baba mynta ka la wan ban bishar bad ban peit pyrman ruh ïa ka dur jong kine ki nongshun. Katba ka kmie pat mynta ka la file da ka case ha court halor ka jingïap jong u Baba. Hynrei namar ba u Otis u dei u briew uba kham don spah, kumta u la thied ïa uwei u lawyer uba tbit bha bad u la pyndonkam ruh ïa kata ka buit ba u la dep ban thmu lypa halor ka jingïap ka jong u Baba, ba dei u Baba hi nyngkong uba mut ban pynïap ïa ki da uta u nar. Ba ki pat kum ban ïada ïa lade ki hap ban siat pynïap ïa u. Katba ka kmie jong u baba pat kam don ïa ki jingpynshisha ba u khun u jong ka u dei u briew uba shida. Kumta ka ïing bishar ka la rai rem ïa u baba. Bad ka kynhun ka jong u Odes ka la jop ïa kane ka case. Bad la ka kmie mynta ka la pyrshang ban ïasaid namar ba ka tip shai ba dei hi u Odes uba la pynïap ïa u khun jong ka. Hynrei namar kam don ïa ki jingpynshisha, kumta ka ïing bishar kam shym la pynsngap shuh ïa ka. Katba ïa u Odes pat ki briew hapoh shnong ki ju burom bha ïa u. Khamtam ha kane ka por lei ki la ïakmen ïa Risa ban ïakyrshan matlah lem ïa kata ka kam pynïap briew ka jong u. Bad ha kane ka miet hi kine shi paralok ki la pynlong ïa kata ka jingkhawai na ka bynta ka jingïap ka jong u baba. Hynrei kim tip pat ba mynta ka kput na ka rngai jong u baba ka la sdang ban pynkhie win ïa kata ka shnong ka thaw da ka lyer lang thari. Bad katba ka Marilyn ka dang ïohthiah lyngngai ha kata ka miet, ka la ïohsngew ïa ka sur jong u baba ba u khot ïa ka. Kumta wut ka la leit sha ïing jong u baba. Hynrei ka kmie jong u baba pat ka la ïathuh ha ka ba u baba u la ïap. Ka Marilyn pat kam shym la ngeit ba u baba u la ïap. Hynrei ka la ïalam ïa kata ka kmie sha kata ka jaka ïa kaba ki shait ïalehkai. Ka kmie ruh namar kam lah ban pdiang ïa kata ka jingïap ka jong u khun. Hynrei bapli kam lah ban leh ei ei namar ka long kaba duk. Katba kine ki nongpynïap briew pat mynta ki im kumba ju im man la ka sngi. Bad man ka sngi ki kmen ki sngewbha namar ki la ïoh ban pynïap ïa u baba. Hynrei ha kawei ka sngi ka lok jong uwei uba la don kti ban pynïap ïa u baba ka la ïohi ïa ka scarecrow kaba la wan pynïeng biang ha kata ka kper. Kumta ka la ïathuh halor u jong u lok, u lok jong ka ruh u la leit ban pynshisha da la ki jong ki khmat halor kane ka kam. Ba shisha u lap ba kata ka scarecrow ka la ïeng biang sa shisien. Bad u la tharai ruh ba dei ki paralok ki jong u lehse kiba la wan lehkai ne leh prang ïa kane ka kam. Hynrei kine ki paralok ki jong u ruh ki la kyndit pynban ban ïohsngew ïa kata. Bad ki la kyntait ruh ïa kata ka jingkynnoh ka jong u kumta. Kumta baroh na ki ki la buh ïa ka jingkylli ba mano ba la wan pynïeng biang ïa kane ka scarecrow. Bad ïa kane ka kam ki la leit ban ïathuh sa sha u Odes. Namar ba ki tharai lehse la don mano re mano ba la tip ba la lap ïa ka jingshisha. Namar mynta ki la tieng la smit bha namar shisien ka sngi lehse ki briew kin sa tip ïa ka jingshisha. Hynrei u Odes u la ai mynsiem ïa ki ba kim dei ban tieng. Namar u ong ïa kane ka kam ym don mano mano ba tip. Lait na ka kmie ka jong u baba kaba ju tip ïa ka jaka rieh ka jong u. Bad u la ong ha ki ïa mynta ba haba kin leit noh sha ïing. Bad u la maham ruh ha ki ba kim dei ban kren ei ei halor kane ka kam. Bad u da bthah ruh ba kin leh kumba ju leh man la ka sngi khnang ba ki briew kin ym ithuh ïa kane ka jingjia. Kumta baroh lai ngut ki la leit phai noh sha ïing. Hynrei ha katei hi ka miet une uba ïohi nyngkong ïa katei ka scarecrow u la leit peit biang ïa kata ka scarecrow ha kata ka kper hynrei kam don shuh. Pynban u lap sa tang ïa ki shynrong dieng jong kata ka scarecrow. Bad da ka jingdom u la kynjat ïa uta u shynrong dieng. Hynrei sa shiphang u la ïohsngew ba la don mano re mano ba la start ïa kata ka machine. Bad la pynim ruh ïa kita ki light kiba don ha kata ka ïing. Um banse u hap ban leit peit hapoh jong kata ka ïing. Hynrei wat u rangbah briew ruh ha kane ka por u la kem tieng. Bad ha kum kata ka por u la lap shisha ba kata ka machine ka dang treikam marwei marwei katba um ïohi ïano ïano. Kumta u la leit kiew sha jrong ban leit peit, u da rah ryngkat ruh bad uwei u nar. Bad mar shu poi sha jrong u la mut ban leit plie ïa kata kawei ka synduk. Namar u tharai ba uta u briew u lah ban rieh ha kane ka synduk. Hynrei ha kum kata ka por ka machine ka la start kynsan. Bad jlang u la hap shapoh. Hynrei u la ïaleh ban sdien ha uta u wire ba connect ïa u bulb. Hynrei ha kum kata ka por sa ka current jong ka light ka la kynthah ïa u. Bad jlang u la hap syndon hapoh ka grinder jong kata ka machine. Bad namar ïa kata ka machine ym don shuh uba pynsangeh, kumta ka la ot lyngkhat lyngkhai ïa u bad u la ïap hajuh. Katba u Odes pat mynta u la ïoh jingtip na la u jong u kpa ba u paralok u jong u u la ïap ha ka jingshah ot lyngkhat lyngkhai ha kawei ka machine. U Odes ruh wut u la leit ban jngoh ïa la u jong u paralok. Hynrei tang ban shem ba ki pulit ki la wan thep ïa kita ki dkhot met ki jong uta u paralok u jong u. Bad halor ka jingïap ka jong u ym don uwei ruh uba lah ban sakhi lane pynshisha. Nalor ba ka dei ha ka shiteng synñia, ki paralok bad u Odes ruh ki la sngewnguh bha halor ka jingïap ka jong une u paralok u jong ki. Namar katkum ka jingïoh jingtip ka jong ki na ki pulit, ka machine ha kata ka por ba wan poi ma ki ym shym la lap dak ei ei ba la don ba pynim ïa kata ka machine. Bad ka jingeh mynta ïa ki ka long ba mano ba la pynim ïa kata ka machine. Bad lada u la pynim hi ruh balei un da leit rung hapoh jong kata ka grinder. Hynrei kim shym la peiphang bad ki la klet ruh ba ma ki ki la pynthad jubor ïa ka jingim jong u ba lui lui mynshuwa. Namar halor kane ka jingjia dei ka rngai ka jong u baba kaba la wan kput ïa ki. Bad mynta kine shi paralok ki la leit ban wad ïa ka jingshisha halor kane ka jingjia. Ki da tharai ruh ba ha katei ka por kane ka machine ka lah ban la lut umphniang. Hynrei ynda ki la thew ïa kata ka umphniang ka dang don full. Bad mynta ki la sdang ban phrieh ngir ka met namar kim shym la lap ksai ei ei halor kane ka jingïap jong u paralok u jong ki. Ha kawei ka sngi pat u Odes kum u postman u u la leit ha ïing jong ka kmie u baba. Namar une u runar mynta u la sdang ban tei pop sa ha ka kmie jong u baba ha ka jingïap jong u paralok u jong u. Hynrei ha kata ka por u la ïohi ïa ka Marilyn ba ka mih na ka ïing jong ka bad u la pyrshang ban ïarkhie ïa ka. Hynrei ka Marilyn pat imat ka la tip ïa ka jingshisha, kumta ka la phet pynban na u. Bad hangne lei u la nang pynskhem ba dei katei ka tymmen kaba la dep ban batai ïa kine ki jingjia baroh. Kumta ha kane ka por u la leh mynleh ban leit pyntip ha ka kmie jong u baba halor ka jingïap ka jong u paralok u jong u. Bad u la ak kylli ruh na ka ba hato ka don jingtip ne em malu mala halor ka jingïap ka jong u. Hynrei ka la jubab hanse pynban ha u da kaba ka ong ba ka la dei hok hi ba kin ïoh ïa ka nong na ki ksuid bad na ki rngai. Bad ka da ong ruh ha u da ka dur kaba phuh samrkhie, lada ym dei kumta mano pat ba pynïap ïa u. Bad lyngba ka jubab jong ka kumta u Otis sa shisien u la pyrshang ban kynnoh ïa ka ba dei ma ka ba la pynïap ïa u. Bad hashwa ba un leit u da maham ïa ka ba kam bit shuh ban dang ïajan bad ka Marilyn. Bad u da kynnoh ruh ïa ka ba ka dei ka nongai ksuid. Hynrei ma ka ruh kam shym la shah jem ban shu shah kren ha u katba mut. Bad kam shym la pdiang ruh ïa kata ka jingmaham ka jong u. Katba mynta pat sa uwei na pdeng jong ki uba la ïohi ïa kata ka scarecrow bad u la kyndit kumba ïoh tdong pseiñ ban ïohi ïa kata ka kper ka jong u. Um lah ruh ban ngeit bad ban pdiang, kumta u la mareh ban leit peit hajan. Bad shisha um shym la bakla, u la ïohi ïa kata ka scarecrow kaba ïasyriem hi thik bad katei ka scarecrow kaba ki la pynïap ïa u baba. Kumta um shym la pynslem, wut u la leit ban ïathuh ha ki paralok ki jong u. Hynrei ha kata ka miet hi ki la leit ban pynshisha ha kata ka kper. Pynban kata ka scarecrow kam shym la don. Kumta u Otis u la ong ha u ba me la pyrkhat bieit palat bad da ka jingmutdur bieit ka jong me ka la pynlymwir lang ïa ngi ruh. Hynrei namar une pat u la ïohi shisha, kumta u la ïasaid bad ki. Bad u la ong ruh ha ki ba ïa kane ka kam ngim banse, ngi hap ban leit ïathuh sha ki pulit. Hynrei u Otis pat u la dep ban pyrkhat lypa ba kine ki paralok ki jong u kin sa phla ïa ka jingshisha lada ïa kane ka kam ki aiti sha ki pulit. Bad tang ban lait ïa lade u la pynthikna ba kine kiei kiei baroh dei ka kmie ka jong u baba kaba la leh ïa kine ki kam. Kumta sa shisien u la leit biang sha ka ïing jong u baba. Bad mar shu ïoh lad ban rung u la set shyntur ïa ka tymmen bapli. Bad ka jingthmu ka jong u ha kane ka por ka dei ba un phah phla ïa ka halor kine ki jingjia baroh. Hynrei um tip pat ba ka tymmen bapli ka don ïa ka jingpang hat. Bad ha ka jingkyndit ka la duh ei la ka jong ka jingim na kata ka jingpang. U Otis pat namar um shym la thmu ïa ka ban pynïap, kumta u la kyndit pynban ban shem ba ka tymmen mynta ka la dkut mynsiem. Kumta ban ïada ïa lade na kane ka kam, u la ïohi ïa kata ka gas kaba don ha kata ka ïing. Bad da kata ka gas u la pynbthei bad pynpluh ïa kane ka ïing jong ka tymmen bapli. Bad ha ka sngi kaba bud ki pulit ruh ki la wan ban inquiry halor kane ka kam. Hynrei kim shym la lap ksai ei ei namar baroh ki tiar ki la ing lut. Katba u Otis pat u sngewheh mynsiem namar u tharai mynta ym don shuh mano mano ba dang lap dien bad lap ksai ïa u. Mynta pat kine ki arngut ki paralok ki jong u Otis ki la shu lynga mynsiem, kim nang shuh wat ban trei ban ktah. Namar mynta ki la dep ban sngewthuh dir por ïa ka kam sniew kaba ki la dep ban leh. Hynrei kim lah shuh ban leh kumno kumno namar lada ki phla ïa ka jingshisha ruh kin sa shah set patok shi junom. Bad ha kawei ka miet ha ka ïing jong une u sngaid u la ïohsngew ba ki sniang ki jong u ha kata ka miet ki la ïakyrhuh haduh ba la pynwit ïa ka thiah ka dem. Kumta u la mih ban leit peit. Bad ynda u la leit hajan u la ïohsngew kumba don mano re mano, kumta u la tam ïa uwei u dieng bad u la peit shane shatai, hynrei um shym la ïohi ïano ïano. Bad suki jai mynta u la leit ban peit bniah halor kata ka jingsawa. Bad u la shem pynban ba dei uta u kynjri uba la pynmih ïa kata ka jingsawa namar u ïatyngkhuh bad kata ka thlong kyrwait khaw. Hynrei ha kum kata ka por u la ïohsngew sa ïa ka sur kaba ngiew bha ha kane ka jaka. Kumta da ka jingtieng u la mut ban leit noh bad u la kiew ha ka kali ban start, hynrei ka kali ruh kam shym la start shuh. Bad kata ka sur kaba pynsheptieng ïa u ruh ka la ïaleh ban tur shajan jong u. Kumta um banse u hap ban leit rieh noh ha kata ka thlong jong kata ka machine kaba stuck ïa u kba uba la dep ban kyrwait. Hynrei tang shiphang ynda u la shong shapoh jong kata ka thlong u la sngew lynga, kumta u la mut ban mih noh, hynrei la don mano re mano ba la khang ïa kata ka thlong nabar. Kumta u la shah set kut hapoh bad ka rngai ka jong u baba mynta ka la ïoh ban kput sa ïa une uwei. Bad hamar hangta hi ka machine ruh ka la treikam marwei marwei. Bad namar ba kane ka thlong ka dei ka jaka stock ïa ki symbai ba la dep ban kyrwait bad ka nang slem ka nang dap nang dap. Bad une u sngaid ruh mynta um don jaka phet shuh shano shano. Kumta u la shah tep im ha kine ki khaw kiba la dep ban kyrwait. Wat la u la pyrshang ban ïaksaid tang ban lait im. Hynrei ka jingkhluit bad ka jingbym don lyer shuh ha kane ka thlong ka la pynlong ïa u ba un ïap hajuh. Kum lashai mynstep pat u Otis u la ïoh jingtip ïa kata ka jingjia. Bad ïa kane ka khubor u la leit ban ïathuh sha u paralok u jong u katba u dang don ha kata ka jaka trei. Bad une u paralok u jong u u la sngew bha halor kine ki jingjia. Kumta ïa kane ka kam u la mut ban leit report noh sha ki pulit. Hynrei u Otis pat um shym la ailad ïa u ban leh kumta. Bad u Odes u la maham ruh ïa u ba um dei ban ngeit bieit ïa kita kiei kiei baroh. Namar ba ka rngai lane u baba um lah ban wan pynïap ïa ki, hynrei kine ki jingjia ki long tang ka accident. Bad ban pynkohnguh ïa la u jong u paralok halor kata, u Odes bad ma u ha kata ka miet hi ki la leit sha lum jingtep jong u baba. Hynrei tang hadien katto katne ynda ki la dep ban khlieh bad ban tih ïa kata ka synduk ïap jong u baba, ki la kyndit pynban ban shem ba ka met ïap ka jong u baba kam shym don ha kata ka lum jingtep. Bad sa shisien mynta une u paralok jong u Odes haba u ïohi ïa kane u la mut ban leit ïathuh marmar sha ki pulit halor kane ka kam. Hynrei u Odes ruh ha kata ka por um shym la ailad ïa u ban leh kumta. Bad u la bat ïa u da ka bor ban ïakren sngewthuh katba lah. Bad u la ïawer biang ïa u ba kin tap noh ïa kata ka thliew. Une ruh namar mynta u la kut ki lad ki lynti, u la hap ban shu pynkohnguh beit khmat jong u. Kumta baroh arngut ki la mut ban leit ban pyndam noh ïa kata ka thliew jingtep ïa u baba. Bad katba une u paralok u la rung ha kata ka thliew ban leit khang ïa kata ka synduk, u nongpynïap briew pat u sah hi u nongpynïap briew. Bad ha kane ka kynti u la shim syndon ïa ka jingim jong une u paralok tang ban pyndam ïa kine ki dak ki shin. Bad ha kata hi ka thliew jingtep jong u baba u la tep ïa uta u paralok jong u. Bad ynda une u runar u la ïoh ban pynïap ïa u paralok u jong u, u la leit phai noh na kane ka jaka. Hynrei ha shiteng lynti u la ïohi ïa ka Marilyn ba ka ïeng hapdeng surok. Kumta u la ïeng shuwa ïa ka kali ban leit beh ïa ka, hynrei ka Marilyn ruh ka la phet na u bad ka la ïaleh ban rieh. Hynrei tang katto katne kam une u runar u la ïoh ban bat ïa ka. Bad u la kylli bad tohkit ïa ka halor kine ki kam kiba la jia ïa ki paralok ki jong u. Hynrei ka khynnah pat ha ka jingtieng ka la halla. Bad ka rngai ka jong u baba ruh ka la ïoh ïa ka kabu ban kput ïa une u runar ha kane ka por. Bad u Odes u la pyllait noh ïa ka Marilyn namar ha kata ka por ka kali kaba don ha kane ka kper ka la start hi bad ka la ïaid hi khlem don u nongñiah. Katba u Odes pat da ka jingkyndit u la mareh da ka jingtieng. Bad hangne keiñ u la peit shkor bad u la sngewthuh ïa kaei kaba la jia ïa ki paralok ki jong u. Hynrei ka por kam don shuh namar ka jingim ka jong u mynta ka don sa tang kumba katto katne second. Bad katba u dang mareh ban phet na kata ka kali, u la ïatyngkhuh bad kata ka scarecrow bad ngak ha kita ki proh ba nep jong uta u nar. Ïa kaba ma u bad ki paralok ki la tei pop ïa u baba bad ha kaba khadduh hi u la ïoh ïa ka nong kumba u pan bad kumta u jahkwa. Bad ka jingïathuhkhana la ong ba wat lada u baba u la ïap, hynrei u ju wan ïalehkai beit bad ka Marilyn man la ka por. Bad ha kaba kut jong ka jingïathuhkhana ngi ïohi ba ki briew kiba shu bishni ïa kano kano ka longïing lane ïa kiwei khlem kino kino ki daw, kim shym la ïoh ïa ka jingsuk, hynrei ki la im pynban ha ka jingsyier. Bad ka rngai ka jong u baba ruh kam shym la wan pynthut shuh naduh kane ka por ïa ka shnong ka thaw, namar ka la ïoh ban kput ïa ki riewsniew. Bad kane ka jingïathuhkhana ruh ka la kut hi noh hangne. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.